khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie kaba armet ka la khlad noh bad i khyllung ha kpoh ha Hospital Maternal and Child Health Hospital ha Panaliar, Jowai, ha ka miet 4 tarik Jylliew, ha kaba na ka liang ki bahaïing ki la kynnoh ba kane ka jia namar ba ka slem ban ïoh ïa ka jingsumar. Kane ka longkmie ka dei ka Kong Pynche Bareh, 37 snem ka rta, na ka shnong Jalaphet, East Jaintia Hills District. Kane ka longkmie ka dei kaba la phah ne refer na Sutnga CHC sha MCH Jowai, bad kan ïoh ïa ka jingsumar kyrkieh ban kha ïa i khyllung. La ïathuh ba ka la poi ha kane ka hospital ha ka 3 tarik Jylliew da ka jingthmu ban kha ïa i khun iba phra, hynrei ka la khlad noh ha kane ka apot kaba sngewsih. Ka Kong Beautiful Bareh kaba dei shipara bad ka kmie jong ka Kong Pynche Bareh, ka la kynnoh ba ka jingkhlad jong ka Kong Pynche Bareh ka dei namar ka jingbymwan jong ki doktor bad ki nurse ban sumar ïa ka ha ka por kaba biang, bad ruh ka jingkheiñ sting jong ki doktor bad nurse katei ka hospital. Haba ïathuh halor kane ka jingjia, ka la ong ba ka Kong Pynche la pynkit nyngkong sha Sutnga CHC ha ka 2 tarik Jylliew, hadien ba ka mad ïa ka jingphlei snam, bad ki doktor ka CHC ki phah noh ïa ka sha MCH Jowai ban ïoh jingsumar kaba kyrkieh. Ki la poi ha MCH Jowai ha ka por 1 baje nohphai sngi jong ka 3 tarik Jylliew, bad ha ka step 4 tarik ki doktor ki la bthah ïa ka Kong Pynche ban ym bam ym dih shuh namar ba ka la dei ka por ban kha bad ban sumar noh ïa ka. Hynrei hapdeng ka jingshah thngan, ki bahaïing ki la kynnoh ba na ka liang ki doktor ki khlem wan peit wan jngoh ïa ka, wat haba ki la pyrshang bun bun sien ban leit kylli na ki nurse hato kin sumar ne ym sumar, khnang ban ai jingbam namar ba ka la sdang kem tlot. Hynrei ha ka por nohphai sngi, ki nurse ki pyntip ba kam dei ka sngi ban sumar ïa ka, kumta ki la bthah ïa ki bahaïing ban ai bam ai dih noh, bad ba ka Kong Pynche ka la ïoh ban bam ban dih ha ka por 1 baje nohphai sngi. Dei hadien katto katne ka por, kata ha ka 5 baje janmiet, ka Kong Pynche ka la shitom na ka jingphlei snam, bad haba ki pyrshang ban pan jingïarap na ki nurse, hynrei ki nurse ki la mai ki la tim pynban ïa ka, la kynnoh ki bahaïing. Hadien ka jingphlei snam, ki bahaïing ki la ïathuh ba u doktor u la wan ban peit ïa katei ka longkmie bad phah soi kot ban phah sumar noh sha kiwei ki jaka sumar, hynrei la lap ba dier ka por, bad kane ka longkmie ka la khlad noh ha ka por 9:30 janmiet. Haba ïoh ban ïakren bad u doktor katei ka hospital, u la ong ka jinglong jingman ka koit ka khiah jong katei ka longkmie kaba armet ka long kaba biang, bad ngi pyrkhat ba kan kha suk kha saiñ, hynrei ha ka por 8:30 janmiet ka jinglong jingman ka koit ka khiah ka la sdang ban kylla. U la ong ruh ba ka la kha bun ngut ki khun, bad ka scanning jong ka ka pyni ba don 3 centimeter ka um, bad ka sngi ban kha ka dei ha ka 12 tarik mynta u bnai. U la ong ba ki doktor ki la pyrshang ban ai ïa ka Alamin drip arbilor da ka jingthmu ban don khyndiat ka um, bad ba kan lah hi ban suh kha. Ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh ki bahaïing hasem, na ka liang u doktor u la ong, kat haduh mynta ym pat lah ban ong ei ei, namar ma ki ruh ki hap wad bniah halor kane ka jingjia. Te kane ka wa khlad ka khon ka san, khon ka payu heh o. Te i wa liboh i ka chini, na liang yung i liboh i ka chini, phah ka doktor i nitai na Sutnga liboh i ka chini, dei chitai ei kot ko i. Poi chitai ïoh sumar ko phi ne. Te ïoh pynkha ko ïoh sumar. Te i ar i pynkha te la chitai direct ko sumar ko nang ko. Te mun do poi chini, la don nin poi ko chini. Te dang poi ko chini te ek scanning ko, te examine ko, scanning ko kumtu, te ong ko te to, mynstep u sumar ka. Dang step u sumar ka, ka por 4 baje u sumar ka ne. Te phone i khynnah wa yang i wa ap ka, dep te ong ki hap ïa poi ka chini. Te dang step u sumar ka ne, te i te beh por i nong la chnong. Beh por la chnong te poi ka dei sting hini. Te chi wai ki, 10 da tam wai ki, 10:15, 10:20 minit wai ki. Te psiah i direct. Te mynnu poi hini, te ong i, mai 20 em rah ko pam, na te ong ko, oho, 20 em ne. Chong, chi chong bai kumtu, yang, chi yang bai kumtu nong. Te haduh dap 11 baje, te ïoh em dei u rah ki ka, te la, te li kylli. La ko ha wi sister, ong, sister le, ym pu rah phi ka mo katno baje u sumar phi ka ne. Te ong ki to dang peit chidiat. Lai ha wi sister, sister ïa leh ym pu hau bam ko mo ne. Te to ym pu hau bam ko to dang sumar ka ne ong ko. Te dong o, te myndo dong o, te chong o nong, te chong o ka, myndo chong o ka te ïa parom i te ar em hi mynang ko se te chait bait ko. Te bam kwai te bam jingbam hi ko. Te ong u ei jai kane. Te ïoh ym rah dei ka te nong, ong u ei jai kane, te ong ym hau bam ne, te ong in li kylli ïa. Te lada hau bam bo, te ïoh bam, lada ym hoi, te ïoh dam ne. Te lai te kylli ïa. O sister, ke Pynchei Bareh. Nang sumar phi ïa mo kamno ne. Te lada ym sumar phi ïa ïoh bam ko ne se, te ong ki. Dang sumar ïa ka ym pynhun bam ko tang um pynhun dih ko. Te dong te ong o do ar pynhun dih ko tang ka um te dam shuwa ne. Te hadien shi 12 shiteng te lai biang mo. Lai biang ong o. Sister leh man la ka tem rah dih phi ka ar sumar phi ka mo la dam sumar phi ka leh u tip sap. Te lada sumar phi ka leh u tip sap ne. Ym tip o ne. Te dei hitai lai ha wi leh. Te dei hitai. Ym tip i, ym tip i ne ong i. Te mynta lai te thuh tri te chem man ong te chem register dep te ong pait ma hitu kam nang thoh doktor ne. Te pait ki te ong ki o mem thoh doktor ne sumar ka ne. Te ong hawa mem thoh doktor tu sumar ka ne. Le ong phi sumar ka ne. Te le mei bam phi ka la doh ne te le pyntiar phi ka kam tai ne bha ka bru da thngan bha ka kate ka por la 12 shiteng kam tu. Te ym pher hi te dei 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 ei bam ka ne ong ki mo. Te dei ei bam ka te ong bam ko ong dih um ko ne. Te ei ja ei jhur ka kam tu ong ei bam ka waroh jait bam. Te bam ko chiu ji bam ja ko. Te mynta dep bam ko leh chait khlaiñ bait ko. Mynta chait mynta khlaiñ ko te i te lwan ni nong jar ka yung. Te ong i pyn mi i te lwan i 2 baje. Te u krum i u sah chini chibun. Te ar em kam dam hi u sah ka chibun ne. Te mynta lwan i te ka dep ja ko te thiah i ko. Khai thiah ko te mi lait i ko. Te ar le sen mi lait ko kon te. Te kete ko yang te ong ko. Doktor, nurse. Te mi mi lait ko kam nong na se. Te ong ki tom pher, pher ne. Te hadap so sen lai mi lait ko dep te theh snam ko. Mynta theh snam ko te thoh doktor kate ko yang nong. Te mynta thoh doktor ko dep te klam ko ïa i nurse te pana chrai ka nurse ka. Chrai mai tim ka nurse ka mo. Mynta tim ko kam tu te i te snam tnut kate arnot ka nong jubab ïa ka doktor ïa ka nurse. Te me ïoh isa te man chesen da em i wa kjut hini. Hai te mi snam ko ketne wa yang wa tip tip katno je mi snam ko chesan chiteng pon ru je kam te hi jan. Te hi te te tim te mai ka nurse ka nong. Te li thoh u doktor de li be rong u te no doktor. Te li thoh un te li thoh u te doktor mun chem ko te doktor. Te pyndur ko pait pyndur ko ïu nong. Te ha ïu um hoi de ko de te ong sain kot te di ra ka chibit ne te ïa em kam kam tu te i hi ke wala yung nong. Te lada ym ïoh i khubor wa miat, lada ym ïoh i khubor wa chia, lada ym klam khoi ke i te man i ke doh met ko le ar rai ka. I da hun ka e. Ne bha ar to ïa pynaka ko, ne bha ki man wa. Da man nongshon ka kate. Hawa la doh ne na doh ne te pait de ki te pynïoh man nongshon ki nong. Te hawa man doktor ki man nurse ki to u kreh hok ki. Hawa poi bru kjut ki to sumar hok ki. Te ngam tip de oklam. Te ngai te. Nga to ong wa to wa kani ka kong ta hanit di jan mit ai te wa kylla ai te condition yong ka sa. Me ten ai te katni step ni sngi ro kat wa pait ita dang ïoh biang hi ka. Pyrkhat i mut wa daw kha ka dei u man normal delivery ka ma ju kha i ko. Da bun te khon. Da tang wan tu naduh itu i jan mit chi 8 shiteng haduh 9 shiteng. Ti por haduh wa klat 9 shiteng. Da hitu di por se wa ïoh wa kylla ai te condition yong ka dei wa pher kam tu. Bad te lait ni te tem em sa em i wan i wan da i wa i di ïoh pher nduh ni sngi. Te te man ïa klam ni dei man official wa ka ni ka medical superintendent ïa i ne ba i la hap review ïa ka case. Te hap ïa pait an hai te por ïa u clear ïa te waroh ne ba ym ïoh ong man haduh katni man ïa ka te wa man te sa. Ym ïoh ong sa man wa em negligence ni bynta yong i ne ba to wa ki bru rap bun ki ne ki cesarean section le san tylli ki wa leh i sngi haduh 4 shiteng ni sngi. Te mynta na ye wa ye ong wa em te negligence tang wa haduh wan i clarify hadien wan man ïoh i da official statement wa hospital wan. Te mo. Ti lem chim phi ïa te khian. Ïoh i kam ni na wa to wa ka kong ka da bun ki khon da ju kha ko te ha kani ka scanning yong ka em 3 centimeter ko um. Te ka tarik yong ka nongkong to 12 tarik yong u bnai. Ïoh phi kata to mana ju e drip i kam tu mana pynbiang i katu um pyrchang i kata ka alamin drip i ka naduh nin ar klong biang ba. Mana i mut ong ïa u rap em kata um sa kajak ka boi biang ko so da ka ïa u kha i te jingmut yong i. Ho da ïoh phi pher ko khynnah. Shisien da duna um i khynnah la pok pok. Ne ba am ïa de u kha. I kong ka bru um em um de le man so ka kha hai ni. Ka bru um em um. Hawa da ïoh report phi litai. Lai chitai u sumar ne lem chim phi ïa te khian u sumar. Oste te man toh ïoh phi wa jia kamni. La jia te ym toh kamni, ïoh phi kam kini ki case, i bun sien ju ïeh i ki treatment shuwa nyngkong. Man leh i, dei wow ïeh ka pli ka kong kam tu khlem drip khlem. Waroh i bru leh nong, kamni hi u jia i kim stem ka wi. Kane ym toh ka sien nyngkong. I lem ïoh kane. Utem sen bru kim khein phi. Miu pdiang kong kane. Ki jan toh bru man phi. Khana kong. Te man chong ni kum sñiaw. Ni te man kong sñiawthuh iwa kun thoh phi nai nei pha toh wa. Te da sñiawthuh phi la umi li tai le ong ïu cha sumar ko ni le khang khang phi tau bam ïa ko. Chestep chestep. Halai me. Ïu wa phi tiak ka nong. Tem cha phi bam ko. Sem toh te kan ai kan toh kam sem mut i le dei wan dei wan dei wa pynmaw pynmynsaw ïa ka bru nei ba heini wan. Lada jia kamon kamon ïa ka wan ka wan ka bru leh, kiwa bun hi te la ïap ïa ki pli nai. Ong bai ka pli ka kong te dei wa sñiaw. Ong bai bor la ïap ïa ki ar pna hi. Ïap ïa ki. Wala ïap ki, ym toh sumar. Ym toh wa chait ki. Ym toh wa chait ki ka dawa ïa ki wa chait ki te wala ïap ki. I por wa ong bai phi, ong bai ïa ka nurse, ong ko chim ka a ka ni ke ko osmas kat te chim ni khen bu. Ïa ïap la dam chim ri nga u ïap kate kate. Ïa lem sñiawthuh phi leh. Jubab ïa leh, pan ïa chrai ka nurse. Ïa jingmut pan ïa chrai. Nga ong wa kreh ki hini ïa ki kreh hok. Ïa ki pait ïa bru kjut wa chitom ne. Hano wa poi ki hini ïa ki pait lor ni ïa mo. Ïa wa kjut i bru. Da phi ïa wa kjut i bru. Da phi ïa wa chitom ha organ kjut leh. Pait phi te. Unacceptable. Nga wa klam, nga wa kylli, nga wa khut bru, ïa klam ini, wa ong, bun sien stem ka wi pait. Ïa mjan duh 100 tylli shi tiaw dia. La. Lain taw leh. Jur khein sting. Te ta ita ïa ong ko jia ong jia kam te. Gati kena bar jia ko kam te wa leh phi jia ko. Ita pyrchang ba i ka du ye. Te ita. Madam phi leh nong gati kena khlad ko ïa. Te hawa khlad ko katte, lem tang phi khlad ko katte kan nu leh ïa. Ki su pusa ïa khun ko. Ha pusa ïa khun ko nong, katte ïa. Ite khun ko em sa yung kan nu leh. Hawa ki leh, hawa ki khia.